man ai ni kapor kalong da ki jing la thaudor ya phi. Amen. Da ki jing la thaudor ya phi da ki jing la thaudor ya ngaru kumjo. Kani gede ka kubor ka bangayo sngaw ka bangayo jing kai lang bai pasor kalong jikir ku shibun ya nga. Ha ka banga syam ha ka bangayat lenti ha ka jim ka jiyat lenti jonga ka banga shekrio blay nga syam ngamat da ki jing namar baro ubreu uba ia mai ni ka pertema udan laga jong ka jing laga jong ka weak point ka jing le laga jong daga daw ha ka banga yo sngaw ni ka tien ka jong blay kalong jikir ku ya nga ha ka banga syam jing ha ka banga pet e ka ni ka tien ka jong blay ka ni ka kubor ka bai pasoy ai nga yo man siam. Hallelujah. Ngagai daga bantau jong piru kumjo ma ha ka ba pinyo sngaw biang ni ka tien ka jong blay pinyo man siam ha ka jing lenti jong pi ha ka jing shekri yo blay. Ngan sedang na gani ka kentien. Kijing kimialam siya kapop. Henry ulane ka donut breu kabayalam siya kapop. Amen. Kajing kamialam siya kapop. Nakabenta jungi web ibaro. Mga skutu ilade ya kataro. Kajing kabanga ngaman kamialam nga bangan lepop. Kamialam nga siya kapop. Kampenlong pop yang ha kabanga syam ya kata ngamat ya kata gajing Henry di ka donut ka ba penlong pop ya ubreu la ne ka breu namar balay nga ong kumta bun ki breu hagi ni kisi ba mentamo haba syam ya ka jing jenjar ha jaka bikin pai sha ublay dala syam mat ki jing jenjar jaka ban pai sha ublay na magak tien jom lay ka ong ma na ka gospel Matius kadway ko dar pupra to wan nga pi ba tat bat ki bakya ka jingkit dengan penjam ki Reki babun hakini kisi bamenta kibreu da asyam gejinge ki long pan ki long miro ki dan ki kentero ki dan da asyam jinge sedang menuat ya ka jing penkot naga pertai ka kiat ki drop nang takiwe kiwe tang man penhuon ni ka tu gejinge ana ban lat naga tu gejinge lat naga tu gejing ngosi jing kuslai lat naga tu gejing jenjar di no da ka kiat kata kadeka baki babun kibreu kile hakini kisngi ki bamenta ngam ong iki bala sekrio terakhir ki babun kibreu ngakran cinra le ki wei pat kibreu ma haba syam jing aja ka banwan show jisu kin lat na ka tu jing kin mat ya ka jing pen khia ha ka donut ka men siam kin ja that ma henry wat pen ban da ka jing sobha perthai le no da ka jing sobha perthai di no da ka kiat tutip bakata kadeka kayalam syakapap balai kayalam syakapap manu bapen laptop omdei ka tu gajing handai di tu ka donut jong breu ngan lek no kumtuk nang bangan jam ka tu gajing amen ngatarai ngis ngotu ini ktien ka banga ma gajing kami alam yo breu syakapap handai ka donut jong breu haja ka ban wat yo blai handai wat no pen ban ni ka tu ka ba kenja berthai ta ka daw ka pen laptop no yo breu lada jinda habau syam jige wat yo blai kam pen laptop kata gajing amen. Hallelujah. Hagabang yo sngaw ya gani ka topik ka jing ka thaudor da ki jing la thaudor yang nga ye pi sngaw shapting dai kumnu kumta kamut ngi haban mat jing ban snador ngi ban penwandor ngi renga ko aban ong pi om dai bangi ngi dai ban mat jing bangin sa snador henry pade ka automatic kata ka jing ka wan hi om dai bawan kerpang tang ye pi Amri bonuan kerpang tangnya nga Henry ya baro kau kadon baik kecing Henry pade kata kecing kami alamingi ban penjat kami alamingi syakapop amen haleluya nginya puli ka ktian ka jong blay na ka kitab Ecclesiastes kal nong ka ba khandai dekat ka baar ngan puli ya ka ki ai baro ki jia kum jo ha baro dan ka jo ka jing jia ha ubahak bad ha ubaman ha ubabha bat ha ubakut bat ha ubam kut ha utau baknya bat ha utau bam knya kumba ubabha ulang kum tau nong pap ulang bat utau basmai kum utau basyapting ya gajing smai amen kani kadi ka ktien ka jong blai ka bangyo isai hang ni barok ka jialang kum jo ya barok ya ubahak ni bapap na barok ki dan baik gajing laga jong gajing amen henry pade gajing ublay padi umsya ingi bangin job da kata gajing yangi henry padi ngi dai ban job mangi ya kita gijing amen bar hakaba ublay dan kapor ba ublay usya ingi ba hakijing henry padi ublay yalam padi hakapop amen
usya ingi ban mat ke jinge andai pada sya ingi ban yalam pada ingi syakapop ngitip sya ya kata nak akten ke jonglei nak city ujak Jacob kalong ban kong nak ka bakat lai do kat sau kalong ka bamla ya ublei ban yalam syakapop andai de ka donot jongbreu hi ka ba penlek pop amen ublei yalam ya ubreu syakapop andai de ubreu hi bale ya kapop tika mut ba ublei ha ka ba yalami kadan ka pot ba ublei yalami ha ke jing tenjo dei uthau ro kalat ban lat amen ha ka ba uthau ingi kalat ban lat kai ka bang ide ban le kalong dang ilala ngin yo ban penan buram ya ublei uba pelat yangi amen haleluya ngaku aban ong hang ni mo ublei chi ulong makrau hadu kata-kata uai yangi ka jing tenjo andai ka jing tenjo kat ka bangila ban sya Kasiti jong upol kabanikong mo sa kinong korean kalnong baspaw dekat bakat lai. Ublay usya ke jinten jo banwan hangi Henry pada uai tangkat kabangila bansya. Nalor kataru habangidan ni kata ke jinten jo ublay uang bangan tauru kalat ban pelat. Haleluya. Habangimat angidan habdang ke jinten jo ke jing kajing pang, kajing storm, lane, kajing kendo, kajing mci laban orang kajing dok, kajing kerdo, kapal, kabakerdo, Henry pada walangi dan hakata kajing kerdo, umblay sya, ai kat ado bangi melak suban sya, Henry pada ngidang la ban sya benang taru umblay utau kalenti bangi lat nakata, amen, haleluya. Ngaku aban kiran hakane kapal ki artili ki benta ki ba umblay upelat yangi, kabaning kong ublay upelat yangi na ki jing kamut uker udangi bangin lat na ki jing kabar pada ublay upelat yangi ha ki jing smutu try ha ki jing bat na ki jing pelat yangi na ki jing amut uker yangi bangin lat na ki ni ki jing pang ki jing stom uker udangi pelat na kapop lani upelat yangi na ki jing syate amen. Kabar pada upelat yangi ublay usya yangi upelat yangi ha ki jing bangin mat ya kata ke jing ha bangi mat ya kata ke jing ngin lat ro na marang ngitip bakak tien joblay ong ba untau kalat yangi ban lat ngin mat ya kata ke jing berublay pen kreg lenti bangin lat ha bangi mat ya kata ke jing ngin long ki bakordor haleluya amen. Ngini apa ini kapor kak tien ko joblay kumno ba ublay upelat yangi na ki jing kasam kadembar ka bakandai puwai ka dekat ka bankong ter ado ka bakat saungi yang tu ba ublay jingi ulang bakrawa do kata uker upelat yangi na kisum mameding ke jong usoitan upelat yangi na kita kisang ka wi jong usoitan sam kadembar bakandai puwai ka dekat ka bankong ter ado ka bakat sau tengin yo aban pulih gini kapor ka banta utau ubasyong haka jakari jong ubakli tam unyo yaine hapo kajingka jong ubadan bor baro ngan ong sapang utrai ulong ka jakari jonga bat kakut jonga ublay jonga ubang asyanya nabaun pelat yame nakasyang kawi ajong nong riam bat nakajingyap klam bapin snil untap yame delaki sner hapo kitab niang jo men yori yalade kajing si sya jo kalong kasti bat katiba menom shepting ka jing tremen miet lemni ya kiknam baher menski naga jingyap klam bayat ha kabadum lemni naga jing penjat kaba penjat menski hasanda jong me shi ajar kin kulon bat shipaw ajar ha kakti kamon jong me henry kanom wan hajan jong me tad dalaki kmat men kme bat men yo i ya ka bainong jong ki baman naba me atra melong ka jakari jonga me penlong ubakli tam ka jaga syong jong me kanam ji ai ka bas new ya me lamni ka no ka jingyap tam kanam wan hajan ka ying jan jong me naba un hukum ki angel sepang jong me ban sumar ya me hakilenti jong me baro kinra ya me halaki kti ba men yo jintuat ya la ka gejat au mau men yu halor ki psen bat usen po using samla bat psen men yu rat apa islajat haleluya haleluya kata kadi kecing krau ko jong blay jingi kai ka bangi de benle kalong ri ha kata ka jakari jong bah kri tam jong blay abangi don yo jisu nitip syai ka negaktin ko jong blay ba blay pelat yang ina ki jing ladang nang man syang ha jisu nang ban pendret ele de outra shakri ba blay pendam ele de pensngom ha yo blay
Pensengo bahada ka bangi syakri ya ublay mo da ka dono da ka mesyam barang ngitip bagi de ketian chong ublay ba ublay ulang ka jingker ka jingka chung ngilong hapok ka jingka ka chong utrai ublay chingi upelat yang ini nak sangka wea ka jingriam chong usaitan ngingim tip naman ngim yo i ngim de ki usaitan mar de spirit being ma ngim laban yo i de ki kmat ngim laban yo i kata ka jingriam chong usaitan ro menno uriam kanu kata ka jingriam chong usaitan ngim laban yo i Hari abangi syang haga jakari jong ublay bakli tam ublay upelat yangi hajaka bangi mut ban kelon haga tu gajing pensyo jong setan manoba pelat ublay. Amen. Upelat ublay jongi namar bang nginang man syang haga jakari nginang man syang ha ublay uknyat yangi bangin lat na katu gajing pensyo ngin lat na katu gajing Amen. Nang tarung i hang ni mo Hasenda jongi ki kelon si paujar ka ktij kamon jong me heriken amuan hajan jong me kin amuan ro hajan ka ying jan jong me amen namar balai la ker sodong de ki angel go jong blai ublai hukum ki angel ban ker sodong e kita ki ba syapting kita ki bari haka thabniang go jong ublai amen ngange ngis ngotu e kane ba ublai upelat yang ina ge jing la nang man song haka jakari go jong ublai ba hakri tam haleluya Amen. Tini ka puar ngin pizza ka dukat kaktian chong blay na kabanta kanika baar ka ba ublay upelat yangi ha ki jinge kamot ngidey ban yat ya kata ka jinge pet na ka gospel Matius kal nong ka ba spau ka dukat ka ba khatn riu gospel Matius kal nong ka ba spau ka dukat ka ba khatn riu kumno ba ublay upelat balay ba ublay upelat ro kumjo Ngiu iha gane ka eka ba jiahang ni ka ba ujisu upha ya ki senran wang ngan pha ya pi kum kilang brot hapdeng ki suri ngitep ba ki suri ka jinglong ji ki suri ha ka ba yo i ki mrat ma ki judat ki jupniap amen kim salia lada omdan nong ap ki dat ki peniap ki patar ba ya ulang brot te ujisu ong ki senran ngoma da perkat Balai mau jisu haban pa ya ki senran kum kita kilang berat hapdeng ki suri kama denem la yo i lupa badan ki suri henry pa kenang kata kata badan suri Shubu mai gila yo i lupa kadan ke jing henry pa kenang kata ka jing Nekan mau ka we ka bangladap ong i pi meneh ka bau blai pa ka jing ru thau kalat bangin lat Amen Hallelujah Kan mau ke de kawai bahabangi mat ke cing ero kan mau baudan unang pelat cing ladangi kemit sa Jisu kasam sis parpuai ongan kemit ki kemat sikilum nang no kawan ke cing rap jonga ka cing rap jonga kawan utrai bala tau ka beneng haleluya haba ublay upai ke cing ero kan mau bangin kemit sa ublay amde pade bangin kemit no sya kan ngin wat cing rap na ka pertei Ada ke bahasa Kri utrai kan mau bangin mat ya kata ke cing ero kemit sa ublay ulong ka cing rap jongi Blay ulong unong yara bahajan yangi haleluya kabangi day ban le kalong iwan sajan jong blay te ublay unwan sajan jongi amen pe yu Jisu ang namar kata tu wat shapting ki namba kaba kadriu ma hakmi ngan pa no ye pi kum ki langbrot hapdeng ki suri namar kata pin ya long ki basian kum ki psen bat ki ba jamnot kum ki paro amen Kaya ka ba ublay ule hang ni ujisu ta gi senran ngan pa epi kum kilang berat habdeng ki suri andai pidai banlong ki basian bat ki ba jamnut amen habangi mat e ki tenjuro kan mau ngi dai banlong sian haga do anu cing dai banlong sian sumudur mau ngan anu sa ka ba simple ni ka por ladang ilai haga no ka jing kawai mau mix lang tu ngi mla ban kiar ka kam snong ngi mla ban kiar amen Ngim lap kian ngi haban le langi lalong kelaba mut ngi balak kelaba mut ni ki bapat kelaba mut ngi haban ye le na ka dega duty na mangi dang ye im lang ha ka society amen here ka bangi le ha ka to ka jing kawaro ngi haban long sian amen ngi haban long sian ngi haban long jamnut kanu ka badai kanu ka bomdai ngi haban nang abangi duai barobol duai shwabingin le mongi duai lupa men step mut abangi lait ha katoka jing kawairo ladang ya tengku bat ngi don lang bar kibala asyakri ni kibama syakri ro ublay upelat yangi ladang ilong kibasian amen mut ban kran ro ublay khangai ke sentur amen mut ban ya thu khana lor ni ro ublay la khangai ke sentur
Namar balai habangi lalong ibasian ngila dua lupa mensep ublei uyarap ingi lamut kerandro la pen kenmau ingi mut ngilat. Amen. Takadau ba haba ngi let ha ngi sya ga jing ke jing jaru ublei tau kalat ingi banlat. Kal dei bangi long kai ga bangi dei banlat kalong ngi dei banlong ki basat ki basian. Habangi la tip bah ka tu ka bangi let kadan met ka thma ka bangim tip kai ka bangi ne kendo. Tingi habanong sian da ka bangi pendamrit suaila dia kemat jong ublei men step. Haleluya. Dia bangi pendam red ialah dia kuman jong blai menstep ublai pelak ina kita ki sangka wiak ke jingriam jong syaitan. Ngin long ki bajab. Amen. Amen. Ni hang ne u Jisu ang igi senran. Ti kin sa penstam benye pi. Kin sa kran benye pi, kin sa penstam benye pi, kin sa riki benye pi, kin sa torture pi da kumne da kumtai. Henry pade tip tangan ka wai ba. Ngangan sa bukti ne ka sentur jong pi kumno be pinjuba. Amen. Kani kalau ngaktian kau jomble kabalong nuk sana ke bentar gaji jengi. Habangi let hakanu kanu gajing kawai. Habangi nang man pendamret ialah dia akmat jomble. Kila ban keren, kila ban kili jat pagi jat nak bentar ci tang yo sema tang man yo dau dak nim tai henry habangi let dekat aga cindar dekat jom sem jomble ublei upelat ini kedat no ai ketiki. Ai ketiki kitian ke bangim dai ban keren. Amen. Hallelujah. Tingin play pejah kene kapor ka eke cinga per hapedek kata ka jing pelat yangi ha ke nah ki jing bat ka jing pelat yangi na ki jing amen ublei ukwa yangi kini ki atli bentama ka eke bangi yo I hang ni mo ublei jingi hak bau kwa yangi ban pelat yangi ha kita ke jing kenang baun penrit yangi. Haleluya. Penrit yangi bangin tip bangin melaban im dalade klem ublei. Amen. Kitab Deuteronomy kal nong ba Deuteronomy ma kal nong ba praga dekat ga balai. Ngini puli lang ni ga ponta knang men sngotu. Balai sya ublei usa pelak yangi hagi jing ngilaban keli jing keli ma balai ublei haban pelak yangi jing ngaku abanong ipi kalong ba kwa yangi bangin penrit bangin melaban im dalade klem ublei. Kitab Deuteronomy kalau ngaba praga dekat kabalai bat kabasau. Ula penrit dia me bat ula syaya me ban sngot kan bat ula saya me da kamana ya gaba mem jutep lam neki kpajong me kim jutep kenang baun pentep ya me ba ubreu im tang dau kepu henrei ba ubreu im da kaktian baro ka ba me na ka sentur ka jong utrai. Kijan kup men jong jan sam jong me kim syam la manrem na lor jong me lam ni ki slajat jong me kam syam la at hakini ki sau posnam kadai ya me ban perkat ro hala ka donot bakum ba ubre usneng la ukun kum taken utrai ublei jong me usneng ya me. Haleluya. Kane ketika jubab balai bangi haban sya agi cing ublei ang ne ba an penrit ya me. Amen. Ba ngiyo I hang ne ki kun Israel ublei usya kini ki Israel baki haban ya ka riklau hajing sya tang kanusngim tu katlai hajing sya na Egypt sya kanan tang katlai snging ka simpor ban poi ma henry ublei ula sya kini ki Israel ban ula pelai ki hagicing haki haban ya leng ba ya ka riklau sau pusnem jing sya ka simpor tang katlai sngi sumudur de tang katlai sngi henry ki haban ya no hadu sau pusnem kai ke jingmut ke jong bleh ni namar ba ublei ukwa ban penret yaki hari klau sumudur klem tung klem rap klem riang mo yo jing bam na henry pade ublei u bastat mo ko maong ipia ba pelat yaki jing utau kalat ban utau ru kalat ban lat. Amen. Pelat yaki kun Israel beki haban ya leng bai kata ka riklau henry pade ublei u ai da ka mana na breng ban sai ki. Amen. Saba meki ki yo bam da kamana nabdeng kabangi mangi kumne ma ngim yo bam tangki kun Israel ki long ki bakerpang ki da yo bam me kata ka jing bam ka bawan nabdeng ro ngieng ne bade ngim yo bam ma kata ka jing bam kata ka mana ka ba ublei upha ma ka ba long kum ki umjer nang ta ka ba tiang ro kum ka ngap ana kata ka mana ti andai ngi bade hang ne ngi yo ka ninga mana. Amen. Kaniro kadika mana kabawan na beneng kabat tiang kam tiang mana kata karungap kane kadika bana kabangingi haban bam.
Amen. Ublay uang iki kunasil ba ngala pendret ya me da ba menia ya kata ri klau ba ngap saya me da mana kada do saupus nem shumundur ki jan ki klam manrem. Amen. Kaju ka sapti na hagaba ki mi na Egypt. Henry bade ki yat kat ka saupus nem ki jan kaju ki kijat ro long shumundur yat kat ka saupus nem re ki klam at. Ki juti ro ki klam manrem. Sumutur bangi ma sisnam kanot li slipar kanot li ki juti ni haban thiet dagoi na mat phangla tukut phangla jot Henry pade ki ni ki Israel ki klam manrem ka jan ke juti ki klam manrem ka jo obet. Amen. Kata ke di ke jingle pla go jomblei bat ublei wang ni knang bam ka dei me ba men perkat. Amen. Ka dei ba me nyo ban perkat ba ubriu umla ban im tang da ukpu Henry rengkat da ka ktien ka ba mi ni ona ka sentur ko jong ublei. Haleluya. Habang imat ya ke ci ublei ku aingi habang imat ke ci ngintip bang imla ban im klam ublei. Haleluya. Ngimla ban im klam gane ka mana ka ktien ko jong ublei. Haga jiem ji ki Kristan habang ila kamile de bangi de ki Kristan kan mau bang imla ban im tang da ka ja ka do ka jur ka dut. Amen. Klem kaktian jom blay ngim la aban im. Takadaw hagaba kibriu ki klet ya kaban sekri oblay ki klet ya kaban le ya kamon ko jom blay ma hingteng oblay u ai jing sneng hagaba u ai jing sneng u tau kalat ban pelat yangi handai pada hagaba u ai ga jing sneng u kwa ban bangin skutu bangin penret ya lade bangin wat ya oblay bangin la aban im klem oblay ngi haban sekri oblay habangi sekri oblay u pelat no ya kata kajing haleluya kanungut ki bamat ya kata. Amen. Ngait piso tu dangah ni ro ngambayang ni ngamat ya kata hagabang le sting ban puli bible le sting ban duai ngamat gi jingleng a pisa ngasuk lumas ngudai ni ngo le yum so tu setau da bamru so ba kamrung ka kalet he so tu so tau Henry dala so tu kata peding sedang manuat yu ble sedang man le bahano ngasekri bahano ngasim jing duai sa jing en no ngawat no ka kman jomble ka ngawat ka kman jomble ngasutu ga jing pelat war kata ka jingleng a ka mensim. Amen. Ngait piro pimat ya kata. Kai ka ba ublay usai ngi ka jinjar ka jing ka bangimat ni ka no ka long ba nang man penret ngin wat ka kmat jong blay. Amen. Ya pa ini ka pol ka menta ka ba ublay u pelat yang ngi na ka jing kamut. Ha ka ba ublay u pelat ngi na ka jing kamut ba ublay u pelat ngi na ka tu ka jing ka bangi ngi mat. Subuk ngi don jing pang ublay u pelat ngi na ka jing pang. Dan subuk ngi don ka jing jing jenjar ka jing yale ublay pelat ingin nak tu ka jing yale. Amen. Subula da ngidon ha ka tu ka pop ublay pelat no ingin nak tu ka pop. Haleluya. Ngini apa ini ka por mta ka ba ublay pelat yang ingin nak jing pang. Naka jing pang pelat no ingin pen kia no ingin nak ka jing pang. Ka gospel Yohanes kal nong ka basan. Ini pe ka gospel Yohanes kal nong ka basan kadekat ka ba pra. Tiu Jisu la ong hau tora no to yang tora ai la gajing tia to ya jero. Amen. Kani kadi ka bau Jisu pelat na gajing pang yau ne ubreu ubalapang kat hadu lai po prasnem. Sumudur gajing jenjar jong ne ubreu kat lai po prasnem ka subat kata gajing pang. Wala datang si snem la ne sibnai arbnai bat gajing pang di stom la jenjar lut baru siyeng. Amen. Om tang tunong pang Henry baro si ying ka dekat juga ying ya jenjar lut. Amen. Habadan bapang. Hen kat notam uni ubri bapang lai po prasnem ula syam jenjar amat jenjar namar kat kalai po prasnem. Henry badeng ngio ihang ne bangi don ya ujisu uba pelat yang ina kata ka jingpang. Haleluya. Ha kapor ha kaya ka badai ka jong uni ubri bapang lai po prasnem ujisu ula wan man pelat ya u. Ni ihang ne ma ka ba utia akan ka pungsum haba kapor ba wan hiar wangel ban sum akan ka pungsum hana ba mar ba ki wangel unu ban hiar nang kong ta kapung unyok hia tang uba hiar nang kong de sumudur ti kanungut kanu hajar ngut ki bre ka batia akta ka baranda sant lagi baranda kanungut haj ki bun ba ti uni ubre ule ti uba pang jenjar mo amdan manu ba no kat ban penrayu la syaki we timut ula simpor la nang slem ki sngi ki snam ki la nang ya kat adu lai pu prasem u klem pad yo kia here aingo yo blay pade ba Jisu aingo yo blay pade mama u Jisu wan hakapor ka bade wan man pen kia ya une u
ya uni ubreu bapang lai pu prasne hak bau Jisu uwan tang sikenten ka bau ang mo to yang to ra ga jing tia bat ya jro uni ubreu ro ngat u yang jot u ra ga jing tia ula khia haleluya kata ka de ka jing mayan ka jomle bau Jisu jing uwan man pelai ini na ka jing pang dan nap deng jing mo ki badan na ka jing pang la kalong hap den chi ne ko pon ni ki ba pet ya ka video ro kom jo pidan ne ka jingpang ken mau bangi dan ne ujisu ba ujisu wan man pelat na kata ka jingpang kai ga ba pidai ben le kalong sunget ha ka ktien ka jong ble nget yo ujisu ba ujisu long bala ujisu ni ban pen khia ai pi kai ka jingpang ka jong pi ba pidan ujisu dan man pen khia na ka ban tau jong pi haleluya kerteng ke jingpang jat pagi jat ke jingpang mo ki bru ha ki ni si mentai shifting ke jingpang kansan shifting ini ke jingpang stroke nama labun ba suyap la kaya stroke mo suyap la kaya palenti senkin ti bun ba ki bru ni si mentai ki shifting ya ki jingpang jat pagi jat andri ka kwa ban ong pi ni ka po ngidon ne uji suban pelat yang na kata ke jingpang ban pen kya yang na kata ke jingpang namar ba ke kerteng jong jisu kalong halor ki kerteng baro sitiu pal si Filipi kalong ba arma ngin pe ang tu ba kerteng ga jong Jisu kalong halor ki kerteng baro ba ki beneng ka ba ki kendau ka dei bengin kentiu kata ka kerteng ga jong Jisu haleluya amen ka ba ar ni ka por Jisu uwan ni ka ban pelat na ka jing te ka jing sha te ki bor jong boman Matius kalong ga ba khat nyau Matius kalong ba khat nyau ga dekat ka ba kat pra Jisu ang nero uwan ya kaban pelat ya kita ki badan hapdang ka jing sya te sya kom ka jong syaitan ini ya pule gani ka por ka bamenta te Jisu ula sneng ya utau ksut uru ula mi no na u te utau kena ula khia na du kata ka por amen kani gede ka kten ka jomble ki kabang yo I hang ne ba une u khna udan ka jingpang buhur ka jing khiring mo ka David directly na usaitan ka ba Jisu ang mo ya uni uja don kam tang da ka jing duai bat ka jing sha jingit kani ka jingpang buhur ka jingpang ring ka David na usaitan 100% namar balai bau syaitan ku abai ban penjat la dau yo alat peniap senan kidan de kibri ki ba phone ma hai pastor ki ba ji share pastor matang na gejing pangring na ngat hakading la ing la kan kedur khmat la ing ka kti ka kejat namar ka jing pangring suang ba umpat yo alat rei peniap senan rei ai ngoi blai pada kiwan manuat no yo Jisu kiwan ha jaka jing doa ki yo khia ki yo alat haleluya ngiyo I hang ni ro ne urang ba mo uwan sha Jisu da ang ko try to isne yo kun jonga na wo pangbur u kordit na ba u hap jindai ha ka ding jindai ha ka umro pen kajing kordit am tang yo tu ba pang re kordit ya ki kmi ki paro badan kini kajing pangre ken mau ko ban ya tu pidang chipini ka par ma ka bangile yang tayaram rai udan da we kena ma le gum tahi pangbur pangring ngat jindai haka ngat jindai haka thanam ngat jindai haka ding la la mong la man saulet ka adu baki kimik pa na haban sa ba haying haban song ba haying na marba haban ap yuta la daum ap mud uki ka nong por uyap ti jinjar lang barok siying ti tang tu nong pang amen rei ai ngo yo ble ba de ba une urang ba uwan ha Jisu amen haka ba uwan ha Jisu kerpa da Jisu da ya turu ngala pa ngala walam haki Aki senran de kimla ban kia tagadau ngawan syame Jisu hang ni ma u kren ya kan ga jingpang udah sneng ya ne uksut ba un mi no ti ha ka ba Jisu sneng ne uksut ula mi no si senan na tau kena mat ula yo lat ula yo kia haleluya haleluya ya si ha kan ga por ta ki don mo ki badan na ga jing sha te sha ko ma ki bor ga jong baman Om tang ni ka jingpang buhur ka jingpang ring kaniro ka dega dena usaitan na uksut hi dan kam manwan sa Jisu ba Jisu pelat lut aku aban ong ini ke bapai ka video ro yo sedan nam deng jong pi ke badan ka dega jingpang ring kalabat bon snem ni pi wan sa Jisu ba Jisu ni man pelat lut na kata ka jingpang ka jong pi amen bat kum juro ki dan ki badan dega jing sya te so kum ka jong usaitan la balong ka jing di kiat kidan sibon ki ba komen mo la da pin puli yang tu ngaku apa pin duai ki banget cing mo ngaku pin duai nam ta chiki namar mo
Kay ka bang yo jing mut naka hakabang hikai school mo nga syam ka taka way ka kot ma yo briu ba alia dei ba u long kumno ma handre udan deng jing sate tu briu ba alia kwa ban la jro handre yo alat tang tu ba alia ri us ngotu kay ka ba udai ban la ka long setang da ke jing dua hi utu ba alia us ngotu tang ma uhi ka taka jing jenjar samong utu balia tu samong ba nak ba mare kamla ka ba syuyat nak ba yat kamla ka ba syuyang nak ba yang kamla ba syusyong nak ba syong kamla ba tia ken no la biang ubat tau de ba alia kate ka tu ka jing alia tang utu ba alia hi ba sutu alia mut ba jai tu Tengok kau menong ngapdeng JP running kapor kitu kiba mat ha ka jing di bu adro ma kidan sibun de kiba di drop ma kiba wan nanti jaka jing dua kiba di kyat ro kiba angam ha ka tu ka jing lien kiba sni kwa ban lat yan re kim lat ki kwa ban lat dala di ki la persang man le da kom ni dam tayan re kim lat kai ka ba ki olat ka long batang da kwa ban ni tu ani kapor na ka but ka ba de ban lat ka long batang da ka jing dua ber ka jing sha jingit si don nabdeng jing ni ki bapai ka video rom ki badan da ka jing sha te sa kom ka jing di buat ki don nabdeng ka jing sha te sa kom habdeng ni ka jing mlen basniu ka kam auria pikwa ban lat nya ka ta phim la man ya le dala de wan sha uji su te uji su un pelat lot ya pi amen ti ni ka pon tang ni pe ka balai uji su pelat yang ni na ka pop ti kapor kala slam man dai mlelai kan kampen lekot na gani kapon ta uci su wan man pelajro na kapop gospel yo anes kal nong ka ba proud kot ka ba khatway gospel yo anes kal nong ka ba proud ka kot ka ba khatway kati kala ya tu omdan atrai uci su te ula ong haka ngaru ngampen rem ya pa to kilet no but what le pop show amen kani kade ka bau jisu wan man pelat na ka pop nyu i hene kade ka ken thai ma ka ba klim kalong ka ba pop kada do ba ki parsi ke sadusi ki lap ki syamnu ha ka por ba kadang le ya kata ka klim kadang le pop tikam dan hak syu ajik sya bakan accuse ma bakan I dau da kum nikum tai na mar ki da lap hi ka por ba ka le pop Tikam dan hak syu ban I dau da kum nikum tai la ne ban excited da kum nikum tai kala dei hi bakan su sya lan tamau bakan yap no sundan hendai bedeng ai ngoyo blei bagi ni parisi ki sadu siro ki walam ha ujisu ka plan ceki kalong makin mudui ha ujisu hendai pade ublei pade plan ya ka ban bahana ka bental jo kan ka breu ka bapop haleluya ki walam sya ujisu ki walam ha ka jaka ka badai ha ka bau jisu uyang Kemudian hakata jaka mo ngiu ihang ni mo ba ujisu la tho hakata ka khendau tang ka wikitian ong ba unu ubam don pop un kawang un thamau nang kong ya ka ti da kata ka jing tho ka jong jisu la ta lot kita kirang ba barok ki haban pet no na kata ka jaka hadu ba ujisu la kli mar bayang nang tau kli ha kita ki nong mudoi kan ka kan thek ong umdan manu ro umdan ti ujisu ong ngaru ngam syam penrem ya pa henry wat le pop show amen ngidan ni ujisu uba crowd uba map ki pop ki babun hadu kata-kata jo kan kan thei mo udang la ban map handai ka bau jisu u ai ching sneng rukum ju ka ba kam desu ban le piang ka ya ka pop ha ka bau jisu la map am desu ban le piang ka pop kani om dei tanga ka bible ka dei ron da jingi sumudur mangi ha ka jim jingi la da klem jisu mudur ki por ba man swa ka bangim pat syam jisu ka not li ki pop thok barabor simpisa ka jinglong khnaro simpisa na om dan bai kai simpisa le thit jingbam nang ta le tu pisa le khar pisa na krum dukan ajing sala de ko menta dala yo jisu mala dangi simpisa na krum dukan ri haban ayo tu tra dukan dei hande ti por ngim sngoto kan mau ngile simpisa na krum dukan sim yala de le thit jingbam yo ela de manang taro ki wei ro ki jing ki pop ki bangile ngila pen sngosi ya ublei Henry watla kata ke jingbun kata ke pop ke mau saya ke pop bala sau han dap mam da ke pop Henry pade ujisu one side da ka snam umap kita ke pop ke babon cengi amen Henry ka ba ujisu mahami long ba habangi la yo map ngako ban ong ngi banget baro ma habangi ngala yo map yo side da ka snam jisu kan mau bangin am le sho amen nginam ya kenya ka to ka ba kum bakla kum ur
Amen. Ya katu ka bakum baklang iklam lek knang kum ublay udan jike kleta na marbalay ba ngi ndala awan hayeng ngi la dua ngi la pan map tu ublay pan map ublay ula map. Amen. Hallelujah. Henry katu ka bangi lek knang ngi la tibalong ka pa ngi lek knang ya katu mod ublay katu kam de jike kli jong blay ka de jike kli jongi ngi haban kli mangi hi. Kajaka kalong atli dujak bat ka beneng. Amen. Katu kam de shu ba ublay haban kli na man ngi lek knang. Henry habangi kum pada ngi kum hapade ublay ukit kli usim jikit kli kata habangi wan so ublay map ngi. Hallelujah. Ngi dan ni uji su ba pelat ngi na kapop. Ke kapop ka ba pidon na marang aku aban krian do kumjo ini ke ban pe ka video ba na masibon ki comment ka bangi I hato pastor dang mlane man map ya nga. Kat kapop ga jingle jonga dang lane man map ya nga. Ki don ki ba phone ki ba yam ro ma sngo ko ba ublay un map su ya nga. Lada duai ro kayang gatu kapap lada ngaruai ro kayang gatu kapap lada ngapule ketian jomlai ro kayang gatu kapap sengo ko bla la su ban ma be kapap henry ko ban ong ye pi ni kapar entala da pi wan show chi su wan da jingkla bomot ka basha ublay un pelat ye pi na kata kapap pinlong ke bala lut da sisa amen ta hakene kapar ni apa sakane ka benta ka ar ka ba ublay pelat yangi ha ki jing Haki jing kamut bau blay usai ngi bangin yat ngin go through ya kata ke jing hen bakin wan hangi hen re paring ngi ublay utau ngi kalat ban lat amen hallelujah sekaraya ngini apa ka kitab sekaraya kal nong ka ba khat lai ka ka ba khandai kitab sekaraya kal nong ka ba khandai lenong ka ba khat lai ka khat ba khandai ke bang yu I ne ka tien ka jong ble hang ne mo ka ba jisu ya lam ya kata ka sibenta bakin ya lang ba ka ding bangan pen kuat ngan pule ka ma tingan ya lam ya kata ka sibenta lang ba ya ka ding bangan pen kuat ya ki ko ba pen kuat ya ka rupa bangan perang ki ko ba perang ka ksiar kin khat ka kerteng jonga bangan sa skore ki ngangan ong ulong upat ba jonga kiro kin ong ublay ulong jonga haleluya uji su hang ne mo uyalam ya kata ka sibenta ha kading bakan baun perang ya ki kum ga kaksiar kum ya ka rupa ti ka ba ngi hang ni te ha ba blay ulapan perang ya ki ha kading kum ya kaksiar ka rupa tikin khat ker padenga ngan long ublay jongki bat ki kin long ki breu jonga kaya ka ba ngiyo I hang ne mo ngiyo I ka nuksana ka tien jomlay ki kun Israel kan mau haba ki kun Israel kila laptop kila mane no ki blay kala ublay u IT no udi no ki ngan sha nuksa tang ka we ha ki to ki ya ki kun Israel ma ka por jong u Gideon naman ba ki laptop persaya ublay u di no ya ki nong Israel ha ki ti jo ki nong Midian amen Tehaba ublay udi yaki nong Midian kila sa jenjar kat hadu ba kitung maki ki one bam na kinong Midian kila sem jenjar hadu kata kat hadu ba kila yam kila nyar hakman jong blay enda kila yam hakman jong blay kamut ba kila tip ya ublay ba klam ublay kimla malay klam ublay ba em kimla malay haba kila yam liar ublay tu ublay un one hakman jiki ba upen mena bangang along ublay jiki amen kata gede ka ba ngiyu I hagane ka por ka igi jingmot ka ublay uyalam hage jing kenapa kentip ba ublay ulang uba kraw ublay ulang ublay jengki kumbang yu ki kun Israel malada klem ublay kisha buhay no ublay udino hakiwe ki judgment rew hakiwe ki gentle tenda la di ki klasem jedar ki haban wadi ublay tikin yo ke jing pelat amen kalong kum taro ya ke jingem jingiro we ibaro ma hagabangi mat hagabangi le jingai no ublay ting teng iwan kawan ke jing hangi Habangi wan ke jing ngi kan mau banwat ublay habangi kan mau banwat ublay pelat ya ke tu ke jing amen ti habangi la yo ke jing pelat yo ublay naga tu ke jing ngi haban ya ro ublay ngi haban IT so ublay ngi haban le kamba ublay haja ka bangin le bing ke tu ke jing ya ke tu ka ba bom ben so ublay ro ngi nam le so na ngi kan mau ke tu ke jing amen baar ublay upen triang ya ka donon jong paro ban be ya ki Israel nadien hangni ro ublay pelat ya ki Israel haki jing Shumudur kimi na Egypt habaki ya lenti kila sungkeman bala lalut na kata jinglong merau ki Egypt henai la poi kata harut duriau pade hakamat don ka duriau hadin kat bagi dang ya kemen kina sobhaya syong darang ta harut jo kata duriau basau ke bajia pai sedin o kitu ki paro ki sipa jong paro kila dawan be hadin
Kilawan baik hadin. Kad hadu ba? Kini ki Israel mta kidan dengan jengkut lat. Ngilayo asngo meneng ke Bible study. Kini ki Israel ke adam dengan jengkut lat. Kin pet sakmad dan duriau. Kaduriau kembang pasama ngiro ngitip mai katama kamde ka bariat kom kiwa gila banwa ken si lan kini kiwa ruvyang kamde bariat jengai ba amla ban yo ira ki khmat. Hak kumno kin la bentur persaki jahat ro ki klemdan. Amen. Tinang ta sadin ro lawan ki nong shun. Kaya ke bajang le omdai ba u paro usngo omdai ba u paro u kenau ya kini ki kun Israel ba klem ki kun Israel kumnu ngila aman senamo ilan ni da kumnu mta henry kaktin job le ka kran sahi de u blei u ba pen ka donut jong paro. Amen. Ka Bible ka kran sai ba de u blei u ba pen ya ka donut jong paro kamut usya ba kini ki Israel kin yat ya kata ka jing ki mat ya kata ka jing Amen. Kadang ba an pendun buram ya u blei. Haleluya. Usai kata yangi bangin ya ke jing kenang ban pendon buram ya ublay. Haleluya. Ngi hang ne ka ba ublay ku mangaladap ong epi ba uplai nge jing ru tau kalat ban lai. Kini ki Israel adin ba iglayu i ke jing pai sedin do jing pai sakma do jing ki yam len ya ra ublay. Yam len ya ra Moses ubriu jong ublay. Te Moses u yam akma jong ublay. Ha ba Moses u yam akma jong ublay uptayo Moses ma ba un shime uding do tang ba un aban hukum di kata ka aga duriau ma ka duriau kaya klat no bat kat hadu ba ki Israel ki la ban yat jang kau ki yat lang ba ya kata ka duriau. Amen. Haleluya. Bat ki poi tiap sha siliang jo kata ka duriau bat baro ki Israel ki lat manu ba pelat ublay upelat sha bangin ya jaga jing andai pada upelat yangi na ke jing Amen. Hallelujah.